Wan ra omintu rang ba gejala ya kamang tingka kapatuna hajar khun klor tingka na kamentau stem hajar apsau san. Kamar ayu gani kamang tingka kapatuna. Halo kitna tikam ayu kabaga sorkar kan kampelejimut hato gani kamang tingka kan yarap ban kenjo syakata kathong ban pelong ya kameglaya gejala kabaga yoga kot kan poi Haduh kataka 10 billion US dollar. Kublai perlo ngari panggiti mauri bat mentag kenting ini kren halor kamang tingka jong usnem hajar arpusau arpusan. Umenti rang ba gejala u konrad ki sangma ulon ra kamang tingka kabaduna hajar khun klor tingka na kabentau usnem hajar arpusau arpusan kabalong lai point pra lai na kashispa jong ka gross state domestic product lani ka GSDP. Shwa benginya kami tu halor ke ni kamang tingka jong gejala nginya lek ban batai kindiat halor ke jingmut jong kamang tingka. Kemud ayu kata kamang tingka. Kamang tingka lani ke budget kade ke jingbu jing Kane na ke benta ki benai lani ki snem ki banwan halor ke jingyo lani ke jingmi bat ke jing penlut hapo ke ni ke por belabu. Kani kade ke jingbu jing Kane ben pensuk ya ke rukam trikam jong ka long ying long sem ke kenhun lani ke sarkar. Kidon lai teli ki jaj budget kata ke balanced budget lani ke mang tingka ke baga yoga kot bat ke jing pelut ke long market jo nang ta ke surplus budget ke baga jing yo lani ke jing mi ke palat bani ke jing pelut bat ke deficit budget ke baga jing pelut ke kambun bani ke jing yo kani ke kedau baga sarkar ke pelut kambun bani ke ba ke yo na kitnat lum pisa ba pair kum na ke jing lum khajna bat kum ta tet. Nang tu ngisngu tu baka mang tingka jaga sorkar Meglaya na kabentau usnam hajar arpusau arpusan kaduna Haduh hajar khun klor tingka. Kumban shupin kan mau menjim snam ka mang tingka jong kejala kaduna hajar sanspa khandai pu klor tingka kat baka GSDP na kabentau usnam balalek la ken kelum bakan kot Haduh ka sau pun reu hajar reu spa klor tingka kata ka bemut ke jingkiu ka bakatway point san na ka shispa. Hang ni ke GSDP kemut ke yok ke kot jong ke jela ke balong kum ujing thau ban shim jing Kane ya ke jing kiu jong ke yok ke kot ke jela. Konrad ulo ong ba haus nam la let ke Meglaya ke la kiu bun sha ha ke yok ke kot ha ke ba ke GSDP ke la kot Haduh katway point sau na ke shispa. The GSDP growth, and if you can see that towards the end from 2019 2020 you can see that it's been a continuous upward trend. Yes, we have a dream, we have a vision, and we're working towards that vision. And this number that you're seeing out here shows that we're moving actually towards that target. If you can see the GSDP is growing in that line, what we are saying. Habawan ra kamang tingka umenti rang ba ula khot ya ka Mission 10 budget. Tika ikata ka Mission 10 budget. Kat kum ka jing ong jong Konrad kani ka Mission 10 budget kade ka jing ruj tak jong ka sarkar ban kinjo syaka thong kata ban pelong ka Meglaya ka jela ka baga yoga kot kan poi Haduh 10 billion US dollar. Ha kani ka mang tingka ka sarkar kala sei madan ya ki jing thumu ki jong ka dak ba pele jing mot halor kumnu ban thau ya ki 10 tali ki lat klenti ban kintiu ya ka yoga kot jong ka jela ban ha ka jokopor kala ai ka jing kula ru ban pin urlong ya 10 tali ki jing ang nun jong ki pai pa. U Konrad ula ong ba ka jing kinjo jong kani ka Mission 10 house nam hajar ku pra kania tingkho ba ka jing dap 10 nam jong ka sarkar Meglaya Democratic Alliance lani ka ta MDA. The budget has been termed as a Mission 10 budget, and that is because we have been focusing on target of the state government to reach a $10 billion economy, and to achieve that goal we have identified 10 opportunities where we can create those different scope where we can actually move towards that kind of economy. And while we grow in that economy, we have also looked at 10 commitments that we're making towards the people of the state. We have mentioned about how we're going to disperse this income and this development aspect so that it reaches every nook and corner. I have reiterated in my speech also that that there has to be overall equitable distribution when it comes to growth. So all these are part of the plan, and obviously we're moving forward in life. Challenges will always be there. There will always be people who will tell us that maybe you are, just having dreams and all these things. But that's for people to talk, and that doesn't deter us from our goal and objective. Tiki kita ki shpautli ki lat kinti ki pan kintiu ya ka yoga kot pat karoi ka par jong ka jela. Kini ki kinthop ya ka jing thau ki lat kumno ban kring ya ki company na shabar ban wan ban bei tyngka ha Meglaya.
nang daga jing pinya so eki jala ka than cha tay lami ngi ling ba ki surak pat ka jing kan tiu ka khai ka pateng hi kha bordar ka jing bei tingka ban thau ya ki IT centers ban pelong e ka miglaya kung ka nong ba jong ki kam ki be day ba ki kor ki bor thamai ka jing pen ko bor ki riu kin thaya ka liang ka yo ka kon nang ta ka jing wan ra ya ka jing kan la ha ki cha ka sor ka jing thau ki la yo kam yo jam na ka ban ta ki khun samla ka jing kan tiu ya ka kam jungo kai per thai ka ban ne la ni ka ta ka sustainable tourism ka jing wan ra ki lat kin ti ban kin tiu ya ka tnat boarding ka jing thau ki lat ban kin tiu arsha ya ka jing yo jong ki nong rem bat ka jing pen ne e ka maryang bat ka saudong ka saukun kitu ki de ki shpotali ki lat ki ti kumnu ban kin tiu ka yo ka kot bat ka roi ka par jong ka jala ka jongi mentang nya phai pat shakish shpotali ki ta ki jing kulat kini ki kin thop ya ka jing suk ha ka le ka wan ka ta lingba ki surok ki singkin ka ombam umdi ya baro ka jing pin khlan ya ki jing stat jong ka internet ka yeng ka sem na ka benta baro ki nong yo benta ba dei hok ka jing pin yo e ka boarding ka ban ne ka jing thao ki community center ban kin tiu ka jing shim benta jong ki nong shong shnong ha ki kam ba pair ka jing pin bha ya ki lat ban pin ya jan ya ka sarkar ba ki pai ba ki lat ai jing sumar ki ba bidor na ka benta baro ka pule puthi ka ba bha na ka benta baro bat ka jala ka ba shim khia ya ka khia ka shan jong pai ba te mentang in phai byang sha ki jinat ki ba don ha ka ni ka mang tingka ba menta kat kum kani ka budget ka sarkar kan bha khambun ka pisa na ga benta ban kin tiu ya ki ni ki shpot li ki tna trekam kiri kin thop ka ban kong ga de ka tna puli puthi ha ka ba la mang Haduh la hajar sun spot live kundai klor tingka nang ta wan sa tna PWD road ka ba ga jing bha tingka ka long ar hajar shi spa live ho klor tingka ki be ki tna ki kin thop ka tna community and rural development ka tna ka koi ka khia ka tna boarding ka tna platingka la ni ka finance ka tna boarding ka tnat pulit katnat ki kampan roi sor ba katnat PHE kani ka budget ka bu ya ka thong ban kin jo shaka san phu ar hajar khandai spa nyo pu saw klor tingka ka jingkiu ha ka GSDP ha ka ba ka jing belut na ka mantau news na mang tingka kan long kumba ar phu nyo hajar nyo pu ar klor tingka Shushu kababun nagani ka pisa on pelut ha ka ban seal ya ka tulap ka ban ko chadu lai po point ar na ka shispa nang ta ban thawi ki jing shna ki ba pair ban kot shakal ar pho lai point khandai na ka shispa ban seal ya ki ram ki sut ka ta shi pho point lai na ka shispa bat ki wei de tina ei kan mi kan ka pisa kumba lai pu saw point rio na ka shispa kan mi na ka jing yo benta jong ka jala na ki khajna jo ka sarkar pedeng na ni ka central tax Ahu saw na shispa na ki scheme ba pair jong ka sarkar pedeng khat saw point khandai na ka shispa kan mi na ki khajna bla lum na ka sarkar jala pat kum ta teter Hatu kani ka mang tingka kan kintiu shisha ka yo akot bat ka roi ka par jong ka jala ukon ra lo ong ba kani ka mang tingka ka long ka ba shai ka dat ka ba kadoi ka jing long scam jong ka sarkar ban kan jo ka thok phi e kum no ya kani ka budget Sapin sngoi ki jing sngoi ki jong pi ha ka comment section ha po but what klet ban like share and subscribe ya kani ka channel ka jong ni tat Haduh ka we ka por ngadi ban ka tiu mauri na ka benta u forefront media